Kudno ka jinga lenti jong Cristiano Ronaldo ha ka FIFA World Cup. Ha ka jinga kai round 16 jong ka Portugal persya ka Spain. Ha ka ne ka jinga kai baro artilik tim kila mi kai bah da ka bah ka kelas step shem ladon mano bala penki ya kejar. Perhaba kiwan pai ka kalamiro kini baro artilik tim lia kun tenge penki ya kejar. Henry hadu kamit ke bekendai pel shem ladon mano penki ya kejar. Henry kamit ke bekendai pel plus way Umukel Mourinho orang lekai ubarang syumi tang minit ulala penki ya kejar leng baka bol kabala asis Ferran Torres padleng baka ne kasigol jo Mourinho ha kamit ke bekendai pel plus way ka Spain kala penlim ya ke Portugal da sigol lanot panyo rong sya ka kuarter final. Henry ladangi paipat hakan ke jingi lekai ka Spain kala menilai bah da ka ba kala mentel akam bah ka bol da ka ba ka yo harusan represent ke position kat ba ka Portugal pat ka yo tang 100% ke position paladangi paipat haka total shot ka Spain ka yo hadu kharsan teli ke total shot panru teli ki shot on target kat ba ka Portugal pat ka yo tang 10 teli ke total shot berarti ki shot on target. Paling bahkan ka namrem kudno ka jinga lenti jong ka Portugal hakan ka FIFA World Cup menta usnam perkan longro kasin ka bakadu nam tajungi panyo iyo Cristiano Ronaldo haka FIFA World Cup namara syawan sedang ka jinga kai Ronaldo la pentikna makan kan long ka World Cup ka bakadu namenta jong perwarlangi day ufan jong Messi dan ufan jong Neymar ka jingdu no jong iyo Cristiano Ronaldo haka FIFA World Cup kalong ka aka ka jingdu ka bakraw naman takiru football jong ka pertay baro ka way marhab kod kane ka jingi kai u Cristiano Ronaldo shem la syu pan sede ki umar jong pat kumta ki umar jong kila jawit brup nakmat jong namar utip pakane kan selong ka sin ka kadu nabanta jong ha ka FIFA World Cup pat kum juru uyamal urangil kai upau bha hakini kismi ki pamenta haba kod ka jingi kai ula lej bejo Cristiano Ronaldo pan kudup eja pan i ya kata-katak juga jing buram ya orang lekai ubapau bha jong kepertai parhaoj wala Cristiano Ronaldo shem lala pan job ke FIFA World Cup Henry ka jing la jong pan lekai bha par ka jing long disiplin jong par ka jing trace tom jong Cristiano Ronaldo udang yakin mausa haka history jong ka World Cup perkum juru haka history jong ka football baro ka way parhaoj Cristiano Ronaldo ula tresitam pan job ya ka FIFA World Cup nam takari jong Henry ka bok shem la don bat Blei shem la mon pan ay Cristiano Ronaldo ya ka FIFA World Cup ngim la pan ong Henry ka bakadu isko pan ong Blei shibun Cristiano Ronaldo ya ka jing ay jong pi ya ka jing i hangi ya ka jing pen i jong pi ya ka jing tresitam jong pi pan long kum away orang lekai bo pau bha perthei kan salong ka nuksa ya kirang lekai kibarang khana perkum juru ya kirang lekai kiban sami kan salong ka nuksa nabenta jongki patkane kalong ka jingjia ka pasusi bha nabenta kiru football keleng ka perthei namar menin idang shudu yo Neymar orang lekai bo pau bha jongkari Brazil Henry mentapat ngiladu so Cristiano Ronaldo orang lekai ubapau bha jongkari Portugal perkine baro arngut kirang lekai ki bapau bha jongka perthei kilapen bana bakane kanong ka World Cup ka pendu nabenta jongki te paralog menta kasngi tang kine ki video ki bakendiat ku Blei shibon.